Bro, I have chops, I swear. I just... Oh my goodness. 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 Oh my. Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel ka jong nga. Da ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel, sngewbha ban ai ka jingkyrshan ka jong phi da kaba phi share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ha kane ka jingjia ka long shisha kaba ïa shyrkhei haduh katta katta. Kawei ka liengsuiñ kaba rit ka la hiar kyrkieh kyrkieh hapoh surok highway jong ka Interstate 95 B Hayward hapoh Florida. Bad ka la leit tynrah ruh ïa ka kawei ka kali ha katei ka jaka. Hynrei u driver jong katei ka kali u la shu mynsaw malu mala. Bad arngut ki briew kiba don ha katei ka liengsuiñ kim shym la mynsaw ei ei. Ong ki khubor jong ka Florida Highway Patrol, ka long shisha kaba phylla kat katei ka jingjia, hynrei kim shym la mynsaw ki briew kiba don ha katei ka jaka bad kumjuh ruh ïa ki briew kiba ñiah ïa katei ka liengsuiñ. Ïa kane ka video la ïoh ring ruh da kiwei ki briew kiba don ha katei ka jaka kiba dang ñiah kali. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Lada phi kwah ki khubor kylleng ka pyrthei, subscribe ïa kane ka channel, bad sa like ruh ïa ki video jong kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat next video. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. A plane just crashed onto a car highway. On a highway right in front of us. We're gonna pull off and we're gonna Holy, wow. They look like they're okay. Wow.